Ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. UMLA Kamolai constituency ba price talmar banyang. Hadin gajing tengku bagi pulet ha gajing temu ban lektur cha sekretariat ban penpau ya gajing persya ya gajing long menti jong ka sarkar jela halo ka luka yukta ula penpau bu unsele ya ka badan kam. Habi keren ba kila pathai khubor ba brai ula penpau ba ya kini kamat kize keren shwa hapo ka parti bakin sa shim ya ka rai ban le ya ka badan kam halo gajing tengku bagi pulet menta kasngi. Ya kata hi ngadang keli menai ki police personnel hantu pi ha ka jingi shisha kim dai ban ka e ka dor khmat ka ki tang uri usniu baka e ka dor khmat mo bara ka juk oporu man wei police personnel kani ganim plit kani bandam nang ba upat ba ula ban identify namar om tang public babakla ya ban bakla ya ban stu e kata teng-teng orang ka jing bakla na kaliang jongki government officials ti kum ngin identify teng-teng brio kan implit rum dan teng-teng ka dur khmat ru laka sakawai ka bangi ko ban banang ni kalong ba mo who knows mo kidon ki bakwa ban penpulom me kani ka jingi khun ka jungi abala ka dur implit rum dan yo dan baspa dan do bamri pulit ru kitip kata ha abala mas uri pat ba ru la ban mas rong dan lang tu sep ha mano ha ka jing klibi kata kalau ini kiki event file am ko complete em ya kai ka bangi de benle ngin sele na kalian ka jungi ka party ngin sesong ngin perkhan bat ya ka bade benle ngin le kata ngin address ya ki issues ki ba ha ka jingi tu ka jungi mentas ki kai ka badong kam address ngin address accordingly kita